khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka long shisha ka khubor kaba phylla ban ïohsngew ba uwei u rangbah Khasi uba la tip kyrteng kum u Bah Sendor Singh Syiem u la ïeh noh ïa ka kam kum u engineer ban trei ha ki station rel ha Assam bad kylleng ka ri India namar ki daw shimet jong u haba u la dep trei palat 5 snem. Une u rangbah uba shong ba sah mynta ha Umpling, Shillong, u la ïoh rung kum u engineer ban peit ïa ki rel ha u snem 1974 haduh u snem 1979. Ka kyrteng jong nga dei Sendor Singh Syiem. Ngi phi dei uwei na ka khubor ba la paw ba la kham slem hangne hapoh jylla. Shuwa ban poi hangne kam ka khubor phi lah ban ïathuh ïa ngi phi heh phi san haei? Nga heh san dei ha Shillong hi, nga pule hapoh Mawkhar Khristian. Nangta te nga college te nga pule hapoh Guwahati Cotton College. I mei i dei i Alphio Ramai. Te i pa te la khlad la slem te i kyrteng Meston J Dkhar. Te phi ïathuh ïa ngi ha ba phi la dep phi la pule sha Guwahati. Te phi la pat phi hadien ba dep. Nangta nga leit join ka kam railway ha u snem 1974 ha u June. Kumno phi poi ha ka kam? Nga apply ïa to ka kam namar ka mih tang shisien 4 snem to ka kam. Kam mih man ka snem lane kumno kumno eh. Tang shisien 4 snem. Te ki la bun kiba ïa apply hi na ha baroh India mynta tang ba Khasi ym don, Naga ruh ym don. Nga tip ba ïa apply ruh ki reject ngam tip mo. Te ym don kin nga sa appear tu ki don baroh khoit ba khot interview dei 12,000 ngut. Phi apply? Maligaon tu nga sah bad i mei te i trei hapoh, i trei nurse railway. Oh, i mei jong phi trei nurse. I trei nurse railway. Te da phi ïoh ban apply? Ha, nga sa apply tu te. Na nangta pat ki jied khot interview 12,000. Te pass tang kan. Mat tang 300 ne kan mynta hi. Phi dei line ïoh? Ka dei ka engineering line. Te na poi tu ïoh ka interview, ïa ka personal interview kumba 200 tam ta. Te ki hap interview, shi long alternately kan, ki interview tu ha ka juh sngi. Wei, wei sngi, wei mynta kan namar ba la bun mo. Te ka post ka don tang phra tylli. Phra tylli ka post. Te nga ïoh hynta. Hooid, Assam hi nyngkong. Nga poi hynne Bongaigaon, nangne Bongaigaon, bad sha Kharagpur. Kharagpur hapoh West Bengal hi. Poi shatu nangta pat nga leit kylleng kylleng hi. Jan baroh kawei India hi. Ka don ki kynja research shu ba hap leh. Wa research center kham khlaiñ ka dei hynne hapoh Lucknow. Lucknow bad hapoh Perambur hapoh Tamil Nadu. Don ka jingeh ba phi leh Khasi ka marwei? Oh, ka jingeh. Nga teng teng hap adapt lang bad ka rukom im jong ki te phin leh no. Ym don lah da kawei kawei. Leh jingïaseng ruh i ka ïa mane bun hap shu ïaid lait leh no. Don khamtam leh kham. Ai ni Northern India leh Khristan duna palat. Don ki ïa mane shibun, hynrei ym don nongsharai. Oh, la shu boi da thap bawa suda. Leh rungkai leh peit ki compound leh. Ym don nongsumar. Don kum ki jylla. Hapoh Jamalpur. Ka dei ka Jabalpur ka dei ka main workshop ha ka India baroh kawei, kaba first workshop jong ka British time hi kata ka por. Ka dei katu hapoh Jamalpur. Te ha katu ka don colony jong ka railway. Namar ki ïing mane ki don tang mar katno phut, nga tharai tang mar shiteng mile, shiteng mile la don ïing mane. Te mynta katba nga ïohsngew la knieh lut sorkar ki jaka baroh. Ym don nongsharai. Balei kim don nongsharai ha kata ka ïing mane? Tip sih ba ki bun ki Hindu te. Hindu, Muslim, ki Hindu. Khristan da don ruh imat. Kim dei kita ki riewniam te, ki la shu long kumtu Khristan ta ka nam tu. Ri ban ong ban kit kam niam kam than ym da don. Te phi ïoh leit jingïaseng ha ka por phi leit? Jingïaseng ïoh leit dei tang ha Calcutta. Mynta hapoh Madras. Madras leit tang sngi ar sngi tu namar la hap hiar. Ngim ïoh shong permanent te ngi long ka la jngai pat na ka jaka ba ngi sah ma ngi pat kam dei ngi leit nangne Press Bazar ym dei. Phi 8, 9 kilometer hap leit te phi dang poi thymmai phim tip leit kumno wan kumno. Ka dei ken shitom. Te hadien pat de kai nor kata hano snem phi don ha railway? 5 snem ha railway. Hano snem pat no phi ïehnoh? 79. Hadien ba phi la ïehnoh ïa ka kam, Phi leh pat sha te? Nga wan beit beit Shillong, nga sdang trei contract. Te ma contract pat kam long, kam nga i kam don future, kam don i te. Ka ktah jur ha. Ka contract phi leh pat sha te kam? Contract to te don ki ba nga pynhikai, don ki khynnah ba nga pynhikai kine ki offset machine kine kita nga tip hi. Mala shaphang ki kam machine te nga long nga tip kein, ma nga dei leh kiti ki, nga dei mechanical kein, nga dei peit kiti ki kynja machine ki. Te ne kam khot khubor phi rung sa no, ha khot khubor i phi rung. Kam khot khubor ngam shym mut ban rung lei. Hynrei nga jingkyrkhu i mama pat, ïa uta wan ïarap noh ïa nga se. Phin kine iwei iwei ki kam phi ong bam song im te mo. Oh, te nga leit ïarap, nga shu leit ïarap i ha u snem 83 ha Pyrta Rlum. Te nangtu pat te nga don bad i kein haduh ban da, haduh 91. Pynban ka jaka noh ne ka Pyrta Rlum, shuwa ne ka paw, shuwa. Ka paw bha, ha ka por ba nga don nga ruh dang don letter press. Ka pat dei ka offset, ka dei ba leading paper hi kato ka por. Hynrei ha ka dei ka jingwanrah ka offset machine, te ka don ka defect ba ka dei na ka line kein ka defect, kam dei ka machine. Tangba kam lah kit te. Ki sniew lut baroh ki jingshem. Katba atem sniew, katba atem sniew. Ba la jngai than transformer kam lah kit shuh ïa ka machine. Te bun ka jinglut, shu ktah, shu ktah ka jinglut. Te nga la isynei mama ruh te ka lun kane ka pan shi pan noh. Ka dawa shi dawa napoh MIDC ba dei ban clear kane mynta. Nga la i pang met kein. Te i aiti noh sha ka MIDC kane ka machine. Naduh kata snem ka jah noh Pyrta Rlum. Nangta ka jah noh than. Shadien pat de phi rung ha Syiem Kur. Nga rung ha Nongsan Hima. Snem katno Hima? 92. 12 tarik u August. Kumno phi poi hangtai kumno? Ngam shym poi pyrkhat ban poi mynta. Nga kynduh uwei u South Indian, u ba trei hapoh Dongmusa. To ka por ka ïaid bha Dongmusa. Ka dei weekly phi. Nga ong ïa nga balei ngan hapoh Nongsan Hima ki wah nongtrei. Te nga ong eh, ngan leit kumno mo dang don ba jin Lyngdoh hangto kam ïahap hein. Te nga ong lada u mih da kaba kylluid mynsiem te ngan wan. Hynrei ba ngan shu leit knieh pat te ngam dei ïa nga ban leit mynta. Te imat ki leh kren kito ki trai ba jin i. Te u ong mynta hi u ong nga kwah ïa noh hi na ka. Da ka mon sngewbha te nga sa leit, nga sa leit. Kynduh u ïalam pynithuh ïa nga shi ba i ki Mawlong. Hangto ngin sia. Nga sa sdang ka jingtrei. Mynshuwa ki dei ka khubor ki dei man ka sngi ne ki dei? Eh, weekly bun. Bun weekly suda. Bun sa hima ruh shisien shi taïew hi. Ha, baroh shisien shi taïew. To, phi lah ban ïathuh ïa ngi ha u snem katno ka kot khubor Nongsan Hima ka mih man ka sngi? Ha u snem 92. Naduh ba nga shimti hi ma nga. Ka long daily beit. Black and white beit, ym don ei. Te ka por ngi don shibun ki jingeh kaba ngi hap ïabeh ïa ka por. Namar ruh pang ruh ïabeh, ngi ruh ïabeh ban ïa shakhmat. Te ka por ba ïa compete bha bad u ruh pang. Ka por ka dei khubor ïa u kham ïaid bha, ka dei la mih man ka sngi. Ka dei ka jong ngi to. Nongsan Hima. Jong ha. Phi kynmaw ki khubor ïa u la mih man ka sngi ha ka por, por jong phi? U ruh pang u la mih, Mawphor u la mih. Shuwa ban mih ka Nongsan Hima mih shuwa u. Ïa, u mih shuwa Mawphor. U la take over shuwa mynta, u la shim shuwa. Hadien nangta mih sa u ruh pang. Pynngor, pynngor u mih ha ki por hi, mar ïa beh em to hi. Te ka jingeh ti jong phi kumno ka khubor, ka jingeh hato? Eh, jingeh ti por te ngi la tip hi ba hi ni ki heading ruh ngim lah ban leh da ka electronic typewriter. Mynshuwa electronic typewriter dang dang te kiba rit ki font kein. Kim lah kit te kiba heh. Namar ki leh da kato ka disk. Te kato ka disk ka shu long tang te ki font ba rit. Ngim lah leh ïa ruh. Te ki dkut noh kito ruh. Hap thied shi thied barabor. Te kato ka ktah jur ha ïa ka circulation jong ka Nongsan Hima to ka por kein. Tangba nga sngewtynnat eh kawei ka kam ka long naduh ba sdang i trai jong Nongsan Hima i Kong Ria. I shu don ryngkat lang bad ngi nad haduh ban da dep mynmiet i shong lang. Kata ka dei kawei ka jingkitkhia jong ngi kaba ïoh mynsiem. To ka por ngi teng teng haduh 2 baje mynstep ruh. Kaba kloi eh ruh 4 baje. Kata. Baroh shi miet. Te kata ba i ka long kum jingai mynsiem te i kong. Te dei ym don i kong ha kato ka por ngim lah ban ïa Long ma i pat i la teng teng ai jingmut ai im tu te kam sngewtynnat em. Ym don lang tu di ïap ïa kai minot beit te. Sa kali bu briew kylleng kylleng te phi ym dei wa suk. Mynta pat dei computer kita kat dei pat. Ngi type da kata electronic typewriter eh. Kata ngi ba pyndik bha ngi hapta biwat le ba pli. Tu hapta kita ki hap shu pias. Por phi dei ma phi mynta. Ha, ada dei. Ka ïoh to por ka ïaid bha. Ka ji compete. Te kumta hadien ka dei kumno nongsan hima kaei ka jingïa ka ïew kumno ka hiar pat. San hima ka la dei ban ïaid shakhmat hi. Tangba dei ka jingba khlem kloi ban long kim pat kloi ban wanrah ïa kata ka computer technology ngan. Te dang shu ïaid dei tu sa ka don ka defect ba ki dkut kiti ki dak. Te kam da paw bha ki briew ba pule ki khñium ki lei ki lei. Hangto kan ka kata. Batai ni phi ong ba pule na ma por ïa ïew san hima ka dei por ïa khih. Oh, don ka jingkhih khardai tu. Sa ban ong ka khih. Usnum te ka hoi khna pynïoh trai. Te kumno phi batai bha kan ïa ka shakni kumno san hima ïa ka. Shakni tu dei na ka daw ba nga nga leit sha Delhi te nga aiti ha u Lim Thomas. Te u Lim Thomas nga leit shatei shapoh ïa u, nga leit lang bad u Bah Monak ai. U Monak ka hiar. Kato ka por ne jingshisha ka dei ban ki dang ïa beh ai ban ïa. Te sngi sngi Sunday ym ju kham don newspaper. Te kine ba trei tu pat ki kwah ban ïoh shuti ki pyndep lypa Saitjaiñ. Te kato ka por pat ma por u trei pat ka Sunday. Te ki ïoh ïa kato ka la long ka exclusive news kan kato ka jingjia ha Nongmynsong. Nangto kan ka sa ïoh ka sa kiew ma por. Ka jia ïoh ka song. Ka don ka jia shuh ïa kito ki nongleit jingïaseng wan jingïaseng te ka don. Mih nangto kan ka huri hura. Por sa ma khlem mih ba. Mih ka khlem mih ïa kato ka sngi. Rupa khlem mih. Ha. Ïa dei pat ka jingïaid lynti. Jingïaid lynti nangto ka la hiar shi hiar hiar shi hiar. Haduh ban ïa beh ruh la shitom shisien la ka long ne ban khlieh ba eh ba kano kano ka kam. Nga peit ka kam kot khubor ruh jan baroh ki kot khubor national newspaper ki long tu. Mynshuwa don jong Standard newspaper ta ka Amrita Patrika ruh ba khlaiñ ma. Te kumta ka wat ka Telegraph mynshuwa ruh kaba khlaiñ ma hadien ka jah mynta ka mih biang hai. Ka long kumta kai. Te phi ïathuh ïa ngi long ba ma por sa katno pynmih kular, pynmih. Kular ngam kynmaw shuh phi. Pynmih sha ma por no sa. Mih sha ma por. Ka rukom thoh khubor mynshuwa ka long kumno? Ka rukom thoh khubor mynshuwa te ngi hap leit hi sha site. Ngim lah ba ngan shu ong ba shu ïohsngew nangne nangtai, ngi hap leit hi, ym dei tang ba, ym dei tang ki pulit. Ngi hap leit ruh ha kito ki jaka ba jia. Leit da ki khmat la jong. Ym dei ban shu depend kumto kan. Ban shu ong oh to sa shu contact bad pulit ne utai, ym dei kato. Ngi leit shato te kaei ba u kren pulit pat ngi sa thoh la ka jong, kaei ka jinglap la jong thoh la ka jong. Te kato ka dei ka rukom nga trai. Wat ïa kato ruh ka rukom thoh khubor i hikai te mama ka ïa nga. Ha pyrta lum ïa peit phi thoh khubor ym dei ban shu thoh tang shiliang. Long kiba jia long ba sem lanot kine lypa. Don kano kano jingshah kano. Leit ban ïoh kato ki kren i ma ki bad na ka liang kiwei ki kren kumno. Te compare ka mynshuwa phi ong pynmih shisien shisien ïa bad mynta ka sngi. Kaei ka jingïapher? Ka jingïapher ka dei ka transport. Ngim don transport te ka por ka rem palat. Pynlut te ban leit. Bai bus phin leit ka bus kawei ban leit shaei ka jingjia don shaei. Kaei bun hap ïa beit da kjat. Tera pynmih shisien shisien ïa. Hap ïa beit da kjat. Nangne sha Nongkrem nang leit te. Da kjat beit hap leit beit ka news. Phi leh no. La don bun sien leit tang hangne. La poi wat shaduh jan Umsning ruh la jan poi. Ka dam ruh ïa beit da kjat hi. Namar ma te. Te ba bun hi bun ba ngi shu shim clipping i shi nang thoh i tai mama i thoh beit da ki kot khubor phareng. Translate beit nangto. Katba sha site nga hap leit cover hi. Ma nga ïa beit. Te kumno hadien ba la mih man ka sngi pat de kumno ka khubor ka ïa ka ïoh khubor kumno? Khubor pat ka la wan la ka wan hi. Ba la ïa man ka sngi ka la shu don la ka don ki briew ba shu wanrah to wan ïathuh wan lei lei. Wat la katta ruh ngi hap leit ban kylli pyrthew hi, ym dei ban shu hun tang kumto. Namar ba da phi thoh la ka thoh tang kumto. Tang ka jingpynshai phi la kdang tan. Shu pynshai shu pynshai teng teng hap pan map teng teng. Kam long ngai kato, kam ïa, kato kam dei rukom thoh khubor ban hap pynshai. U ai jingpynshai u briew hap thoh. Te lada ki la leit lypa kumto pat ym don kam ai jingpynshai, ym don ei. Ka lait te na ki kam ka aiñ ne tai kam sting. Phi dei ban don ki kot ki sla ba biang, ym dei ban shu thoh lamo. Da ka still camera hap leit phah shna da ha half tone ki ong kata. Long akor ba la Da ba dang leh letter press kein, hap phah shna sha Guwahati. Mynshuwa ki bun nongthoh khubor kiba ïa mih lang ban ïa mynta la bun. Mynshuwa ym don. Duna. Don ki kot khubor Khasi tangba kito pat ka rukom thoh mynshuwa wat i mama ruh mynshuwa mo. Ynda thoh, i thoh news ka shah liang party beit, APHLC beit. Ïoh sa kane lyngngoh dei pat ba thoh HSPDP beit. Te kumta, ta PDIC pat thoh tu ni kynjat shai. Te kumta, ki ïa mih da ki political party pynmih kot khubor. Te naduh nga dang tang nga bad i mama tu ka pyrta lum ma leit jon thymmai nga to. I kham kiar kine ki kam ba thoh tang party shiliang ngai hap thoh lang baroh ar liang lai liang na. Kaei kaba phi sngewtynnat mynshuwa thoh khubor? Ma kynmaw te ka dei to jingjia ne HNLC phi. Mynshuwa te ki ong HALC. Hadien pynkylla kyrteng HNLC. Long kato jingjia ka dei kaba nga hap leit hi da lade ban leit interview ïa ki. Hadien sha ngam tip sha kano ka jaka kato. Namar la teh matlah mynto. Ym dei ba teh matlah, shu ïalam beit sha khlaw beit, ym tip shano shano ruh mo. Te hangto hi. Interview balei ki ka por na ka daw. Em, ba ki rah ïa kito ki rapist, ki rah ïa kito ki nongleh ba ijat mynto kan. Kito shu rah bor, bat bor kynthei. To Silver Star, Syiemlieh. Hai, ka, ki, kato ka khlaw te ngam tip mo, hai, hai. Ki ong kumno kan ïa phi ban shon dur ka briew ne ban. Shu ïalam beit ki ong donkam. Ki shu wan shu kit taxi, phah dem beit ïa ngi shapoh mynto, ki ong peit shane shatai. Ha kano ka khlaw ruh ym tip, tangba shu itang ïa i ïing ba pynleh ding sharak kan. Mynmiet shi 2 baje te. 2 baje mynstep. Te pyrkhat phi, ngim shu haduh katta ngi hap struggle. Ki ong ngan khot 8 baje. Shano wan 8 baje phi. Khlem wan. Nga ong kata khlem wan shu wan, shu wan, wan, te ngi pat dep. Mynshuwa te, shu ka khubor ngi hap ap haduh ynda la jan step te nang dep. Te wan 2 baje dang leit to. Ki ong ban phin interview ta kan balei kumno ne. Te ka por balei to ki bun te khynnah ba ïarah suloi. Ym tip ki dei ki, dei ki. Te dei khynnah pyrsan i man. Nang khlaiñ na. Nongshaiñ hima te, haduh ka jing khyndiat ïa nga ruh, nga peit ruh, nga sngewpang met ba kam ïaid shakhmat te ba nga la, ba nyngkong nga la ïaid shakhmat te. Hadien la dang tu kumto ka hiar shi hiar te nga sngewpang mynsiem ne. Nga sngew, te nga ta ka daw. Te nga sngew ba dang nga continue ka bor pyrkhat kam treikam bha shuh te. Ong ïa kaba kan long kumne shi kumne te. Kam bha ka ïa nga ban continue. Ta ka daw nga sa shu mih beit. Ta kaba ïathuh beit kein ba ngan mih noh, ym te nga shu mih syndet. 2003. Te ka por shim ti ba lam mo da. Hooid, shim ti ba lam. Long reporter kein te ka por. Nong tu ha ka por dang lam phi ruh. Ba lam ko trei. Por phi lam. Rupang. Te ka masi mih ïa u nongshaiñ hima phi trei pat. Nga khlem trei shuh shuh shuh. Nga sangeh mynta. Long shu leh da kiwei kiwei ki kam. Te kumno phi poi pat ha kot khubor Peitngor? Nga tu kot khubor Peitngor te ïathuh ba mano nga ïa ong ki donkam aïu ba ki ïa mih syndet ki nongtrei. Te ong pynïarap tu te nga leit ïakren i kong i kloi pat ïa ong ta. 2009. Te jan pat te phi kumno phi ïeh noh pat ïa Peitngor? Em, ïoh noh kane ka jingshitom nonghat. Naduh ba nga shitom tu ngam sngewlah da phi. Ban continue te nga ong ïa ka ban trei shitom mo. Te nga shu ïathuh noh i kong peit ngam sngewlah shuh. Te nga nang mih, nga mih noh nang ki. Nga shong beit ha ïing ne, ngam trei shuh. Kaei ka jingïohi jong phi mynshuwa wat mynta, mynta la don kine ki WhatsApp, ki la suk pyntoh khubor Facebook. Nga i ka suk phi ka la ïarap shibun tang ba. Mynta ba nga peit tu bun ki la, ka kum ka remark ba ki, kiwei kiwei ki rukom thoh khubor ki ong ba bun kane social media ka ïalam bakla, kaba don kiba la ong ba ka dei ka fake news, kum kita ki khubor ba lamler tu kan ba shu thep la ka thep jubor tu. Don kiba ym sngewthuh ïa tu ki pynlong ïa ka kum ka news item tu ka tu ka pynktah ka ki image jong ka paper ruh. Bad ïa u briew ruh ym dei tang ka paper ïa tu nongthoh ruh kan. Te wan jong kine ki social media, kaei ka jingïohi jong phi ki khubor? To ki dang neh ne ki dang kyrteng? Social media te da ki ïa beit da ka lynti kaba biang te, kaba ym kynthoh ïa ino ino te ka biang kaba ïarap bha. Ka ai jingtip shibun ki. Hynrei da ki ïa lynti pat da kaba shu ïa pharep wei, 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 mynta te kam itynnad kein ka pynktah man ka jinglong sngewmong uno uno ba shah kynthoh. Tang kita hi ba kham. Mynshuwa phi ong ba ka khubor jong phi hap ïaid beit shisien shi taïew. Mynta bad ne la jia mynta la ïohi live, la ïohi mynta mynta hi. Phi ju mutdur ba? Em, ju mutdur. Ngam ju mutdur ba kan long stet haduh kane ka technology kan. Ba tang ba ka dei ka printing technology ka dei kawei kaba stet tam ka technology kaba nga la ju experience ka. Kaba nga la shang kylleng kylleng kan. Tang ba tang kaba sngewsih ka long ba ka Meghalaya hi ka sahdien ha ka technology. Tang na Guwahati hangne ruh ka shim por 10 snem. Nga la ju calculate ka. Nga la ju peit, nga la ju thew ka kan. Namar ka offset machine ha u 71 ka la da don hapoh Assam. Hangne ym don. Te ka dang wan haduh 92 pyrkhat phi. 91. Hadien katno snem pyrkhat, hadien 20 snem ka wan. Ki mobile phi ha Guwahati phi katno hangne. Mobile phone hangne phi poi. Hadien la nang ïa phone. Ha. Mobile ka kham stet khyndiat namar ba ka la kham stet ne ka technology mynta. Computer ka dang sahdien phi. Ka wan sha Guwahati hadien. Guwahati te ka la wan naduh. Naduh computer ka wan. Ka laser computer. Ngan nai kren ki computer shilom to. Ki don computer mynshuwa ba hap ban develop te kum da ka bromide paper. Te kito te kam slem kato. Ba long da laser hi. Ba sdang ha Guwahati. Tu snem 90. 90 la poi. Laser computer. Shane, haba ka dang shu poi mynta da kano te. Laser. Nga tharai 10 snem pat don. Te kaei ka khubor jong phi ba kum ka khubor ba la shongthait? Khubor te ka long ba teng teng ki kot khubor ki paidbah ki dei ban peit, ki dei ban pule bha, khamtam eh dei ka editorial. Namar ka editorial ka dei ka main kaba donkam, kaba nga sngewsih ban kynthoh khyndiat ba ka sorkar Meghalaya kam ju peit ïa ki editorial jong ki paper Khasi. Kata dei kaba pynsngewsih khyndiat. Bad ki nongpule ruh kim ju shim, kim ju ñiew ïa ka ba ka long kaba donkam. Ki kheiñ ba kum ka jingthoh article kai mano mano. Hynrei ka sorkar ka dei ban shim barabor ki clipping jong ki editorial. Namar ban pynwandur ïa ka policy jong ka state government. Hynrei ym ju don. Katba kiwei kiwei states kum Assam, all kiwei kiwei state, nai kren Assam ruh. Barabor ki kam shim khia ïa ka editorial bad ba ka pyrthei hi baroh kawei ba kumno ban saiñdur ïa ka ri ne ïa ka jylla. Ba ki editorial ki ai jingmut ïa ka sorkar. Hooid, ka ai jingmut. Te don kiba ki hap ban weng ruh ïa kita ki jingmut, teng teng ki long ba ki ban saiñdur, ym dei tang saiñdur, ban tem ïa ka jingïakhih, kano kano ka jingïakhih ruh ka ïarap bha. Teng teng pat ka pynkhoreh pynban. Long hata ka dur kein. Ki jingmyntoi la paidbah ki pule ka khubor. Ka jingmyntoi ha ki kot khubor kiba briew ba da pynleit jingmut shisha, te ki da pynleit jingmut ba kin nang wad shuh shuh ki jingtip. Mo, bad ka long kum ka jingai jingtip ïa ki. Hynrei don pat ba shu kwah sngewtynnat tang ban shu pule, ka shu kut noh tang ma la dep mynta la shah la kut la shu bret, ym tip. Kaba donkam, ym donkam, ym tip. Kata ka dei kawei kaba tang kito ki riew pyrkhat hi. Te ki dang wad shuh shuh, ym dei tang kum trai ti. Shu long tang kum jingprat lynti. Hynrei ki da tih jylli pat kum kiwei kiwei. Khublei shibun. Oh, khublei shibun ïa phi ruh mo.